Kajimple na kitab o Amos nang itul pa kala nang malay kad khot kabading kong hadu papra lang basaw kad khot khatway hadu bakan ar to sha skore kaniga ktin bo trai lakren persya ye phi ko pa Israel persya ka jaj banrio baro kaway kabang alawan yalam nari Egypt ngalay thu dang ye phi na ki jaj banrio baro chong ka perthai te namar katangan pensyutong me phi na ka banta ki kamba man chong phi baro Hato judon arngut ki bayalik lang lemda kila daya kaput lepa hato sing uju kerhu apo klau haba shem yo merat hato sing ko nuju berngam na kreu jong u lada shem labami hato kasim gajungat ha kasarwya kabah kindau haba don bapen ab jenriam yaka hato kasarwya kakenjut hina kindau haba kaklem dangan Hato jupot ya katuroi hakashnong bat kibriu kimting hato gajing lanot kawan hab hakashnong lemda utrai ulale ya kata kalele utrai ublei jule klem dapan pawe gajing temu jung u hakishakri jung u ginang ithulpa using ulakerhu uban ting utrai ublei ulakren uban yethulpa ngalapen julor kat cukat nengut napi kumbau blei ulapen julor ya kasadom bat ka gomora bat pila longkum kiding telau ya kabala weng jendat napo ding penban phimshem wan phai satia shanga uong utrai namar kata nganle kumne ye phi ko Israel namar ba nganle ekani happy to pen kre bani kendo yo blei jong phi ko Israel kaktien jong utrai kasam ga basan to yalam yang nga ko trai ha ka hok jong mi memlong ublay bas ngob hai ka jing baman don nong pop ubaya ka bat mi kibakr et kinam shlan ha khamat jong mi to yalam yang nga ko trai ha ka hok jong mi ya ki bale ki kam man me iben ya baro ki bakran lam ler me pendu ya ki ru thok pat ya ki transnam utrai ijli to ya lam yang ko trai ha ka hok jong mi pen banda ka jing kraw jong ka jing e be snai jong mi ngayo rung haying jong mi ngan mani ha ka temple bakho jong mi da ka jing ting buram ya mi to yalam yang aku try ha ka hok jong mi kajing plene gospel ba khoi kat ko Matthews kalenong ba pra kat khot ar phulai hadu ba ar phunyo habau jisu lakiu ha kaling kisun ran jong u kile bot ye u bat ha khmi laki ke er yong ga bajur ha ka duriau hadu bakaling kalasya telab daga jing at pelung henry upat ulayo tia tikis ran kila lej bat ki kersiu yu ki ong to pen im mengi ko trai ngi layam teu jisul ong haki balai pisap ting kat ni pi ki barit sat ka jingeng nang chaw laki bat ula dumok ekal bat e kaduriau bat kaladon ka jing jajai bakrau Tegi briu kila lengok ngan kia ong ubriu ayu ubakum uni bawat kil bat kaduriau ki kongo ya u ke gospel jong utrai